Kalyang Persya Voice of the People Party VPP haka khatlai terik nailur kalat herting yaki nong thau an ki bayatrai lang hakalyang sensyar namar bah kila shimno ya kajaka balabu na kabenta ki MLA liang Persya ki bara ya kimat ki baya kendu ki patba bat kajela ha kadorbar senrai ka badang syukut u presiden ka VPP bat MLA nongkrem uba Arden Miller basayomod ula kadaw ya kani kum kadaw ba kaseng kala penlong ya kajing ki syong kalan mungor ba shisngi kum kadak kajing Persya ya kajing kiudor ki marbam bakongsan kabakta jor ya ki patba kajela khamtam ya ki baduk bat ki basuk Sang manra ekni kamat jong kajing kiudor ki marbam mardi assembly Andre nyem simle yolat ne tai namar nismo bakalong kamat kabadon kam man tai assembly bantip kay gadaw ba pelong ba kita ki marba mardi hakani ka jala jungkit ki hat kan ne te Andre ko play saki kum to ngim simle yolat hakaba nakalyang jong ka minister beripet food and civil supply ula shu ai ke jubab lese kaba klem de yo bangine kren bangine tai bangine kli ke gadaw kabala pelong ba kini ki marba mardi hakani ka jala jungkit ki dor kan ne te kum kaseng nyilapan pau hi bangin yai budin bat ingin yakhi atau don kamani ki te namar kata kadaw ngelawan hakani ka chata mata kasi bat pelong ye kani ka demonstration president demonstration ka ba shisi bangila pu kon du spo biji menek bangil sedang ban put san biji kum kadak ban penpau ye kata ka jing snopia ka jingi ya kani ka jing kiudor kepala palat put kepala kata ya ki beduk ki besuk hakani kari kabi de namar kata kadaw ngelawan ban pelong ye kani ka program hakani ka chaka ta kadi ka wena ki jingkli ka bangi kwa ha jing saban kli na ka sarkar kai ka penlong kata kadi ka jingkli ka ba sarkar kan haban jubab mo bale ka penong ye ki marba mardi makan ki bat de nak kata kadaw ngira ai kani ka mat ko assembly bani ban kren bani ban persno kata kandai kawai ka daw ka baga sarkar kala mana ila tik lupa hi baga sarkar nong baga jingkiudor jongki marba mardi kandai namar ga jabamdan ka lintiran tenre ngim i ba kata ka dikataw ba hoy kala bandai kawai bat kanum na pat banlong ba ka jinge pher kanong hadu jan kum kadok masih hapo Dimapur kapoi lai spa tengka angni hendru spa tengka san spa tengka hendru spa lajan arsya tenrei ladengi pai sakajing kiu dong kodor jong ka kiu jong ka mo jong kodok masih kajing kiu dor jong kodok masih nyimla banlen kadai namar kajing kodok masih kajing bam sngap juga sarkar ya kajing ut jong kinong khai masih bat ki nong de masih jingim ke jingimo kador kamur kabangia wa kabangia yethet te deina mar kata kadaw kala penong ini bangin hapman mi komentar kasi ladangin jen layo si ya ka jing efren na terusni nara ka sarkar linggo minister kala snow ya kani ka jing batai ka jing ya ka jing pher ki marba mardi hakini ki lai south ki jela ki bangla persang ban tokit kala ban shime karai ka biak mo manai ka assurance nani ka jing kular ya upat ba ka sarkar kan shimi ki sinjam bat ban pintingna ba kamdi ban ki shim kubu ye ki marba mardi bala dalat ki bakun kita ki bakun kiu jubor ki ba shim kubu ka sarkar kan le re bot penge kat kum ka kandon ai dai shim la ni kren dina kadang hapan mi kum dei tamanta kasmi kata gari ketingla kum ka party ngin sa shimi karai shibet kai ke bangin le nang ni smart ban budin nang bagani ka jiki ka ji kan ka job bat kan dalonggu ka jing mentoy ka jing kerpu ya ki patba ki beduk ki badan hakani ka ri ka jing kai ka daw ko penong ba ki maret kin sak nyap ha ka por ba ki nong rep ki di kai ka daw pat ka penong ba mangi pat ki nong bam ki nong thiet ni hap thiet ka dor ka barem kadi ka kamram juga sarkar ban tokit bat ban pendu ya kita ki daw ki bonra ya ke jikiu dor ha kamar mama ini ka sarkar ka bamenta khamtam ha ka dorba
ki ka ying dorbar ka ka ying ka bangin tai ki jinge mo kom ki parti ki badan hagleng persya khamtam la de pipe ka jingsha ka ying dorbar ka ka ying ka ba ki liang persya ki dei ban yo e kala ka ba khambun ban ye kren ye kimat ki bakta yu pai ba nama dei tang ying dorbar ba kum ki nong ngelam juga liang persya ki emeli juga liang persya ngilak ban ra ki mat ki dei pai ba mereka ini PPE hakani ka jela ka jing hakani ki kindia snem kalau mbaya kata ka benta jong ki liang persya lakni no ada ki badan hakal yang sensar maro baro ki emeli ki badan hakal yang sensar ki bayaro ya ka sarkar ki wan raru pali ki jinge hakmat juga sarkar apa kila don ka sarkar kila di penshu ya kendo ya ki minister ki badai pe kita kitnat kila di bani kendo chief minister pali ban hapan banwa tikani bani ko ga jing persang ban thangla ki emeli juga liang persya but ka jingle ka jong u shongknor hakani ka kinti ka bladap ka phalang shatai hi ka ba ladi ban smuthu ka tani ka mat aman yo ka mat ka ba don kap mo tela do speaker ko pinya itu sisa ba kani ka dei ka mat ka ba don kap mo jong pai ba kadai ki issue of public importance uladi ban island bani kran dei ka kamram ka jing bangin hak ban le la daga don kam ban le la daga don kam ban mi isa surok ni hak ban mi la don kam ban ni ki ngin hak ban ki ni klem ni ki ke ba klem song ni mentah hak ban ni mi ka ji bede ka jing kiu dor mar ba mar ki kami ka ji ki ka bam song ya upai ba ba khoi munju u ai ka jing kersan ba ka don ka dei sisa kalak ta sisa ka jing kiu ki mar ba mar tang tangin hak ban ni ki si ki ba pon ki wei pat ki benta la don kam ban ni ki na ta ka mariang ban pene ban pen bahai ka mariang ban kulu ban ile ban pene ya ki klau ki petap la da ka sarkar kam snap ni ha ban ki bala kata ni ha ban mi besma namar ngimpwa bangin su ai ta ka jikho ban sukren tang ban dak ko mi da kwa ba ka ki bangin ki kadai ban urlong ba kadai ban pen mentoi